Kejingjar ngai ke Heprit keberangan kacau senem kerta kebenang kawai ke senong kebedan kenong ba Shillong ke belaja na laying hak janmit ke kat Artylli risau arjar pesan haduk mentah ki bor senong nolor ki Pulit kidang penlong ya ke jingwat senong nolor ke jing apa ra haman na ki senong ki tau ki bedan marjan bat ke senong kate ke Heprit ke belaja wala haduk mentah ompala bantip kumnu ke ni ke Heprit keja ndai nak liang Shillong Mail ulayok ban ringdur ya ka CCTV kamera ki bedan hamarjan bat ka Ïingsah ka ni Heprit kata hakawai ke building bat kawai pat kabana BSF na ka jingyo ringdur ye kini kamera onla banyo jingtiam ba kumnu ka ni ka jingja kelaja bat menta ka syong hakibor Pulit banle ek bedan kam Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya